Pdiang sngewbha ïa phi sha ka Flow the Miles channel. Lada phi sngewtynnat ïa ka video, sngewbha ban like, share and subscribe. Khublei. Phi ba ka jingsngew ka dei ka jingïap. Ka bainong jong kata ka jingbymman ka dei ka jingïap. Ka pynïap ïa ka khyndew ka shyiap, ka pynïap ïa ka rep ïa ka riang. Namar balei? Namar ka daw ba ha ka long. Ban ïohi kita ki nongmihkhmat kiba ngi la kyrshan baroh shi katta. Ngi la shaniah baroh shi katta, pyndon pynbiej dei 500 ba pli Kynrad. Uba paidbah te um ju tip te, tip wan ai u kyrtong ha ïing ngi 500 ngi ba pli, snei mo. Snei ngi ba pli la wan ha ïing, nalor ba ka wan jngai ka lynti ïaid, nalor ba ka wan ai pisa ïa ngi te. Ngin leh kumno, mo? Ngim tip ba kata ka jingthep vote ka jong nga ka jong phi ka dei na bynta jong ngi, na bynta ka longïing longsem, na bynta ki khun ki kti, na bynta ka pateng ka ban sa wan. Te dei na kata ka daw ko ki paidbah, ngi da leit, ngi da sngewkhia haduh katta katta ba ngi da pynshai ruh ha ki paidbah ki jong ngi. Ngin ïaseh, ngin leh ïa katba ka por ka pat dier. Ngin eh triang. Ngin long kito ki doh kyndat kaba ngin ym ïohsngew ki wan ban kren aïu. Hynrei ka thong ka jong nga jong phi ba ngin ong kine ki khun jong nga. Mano ban peit ïa ki lada nga nga ïeh na kane ka sla pyrthei. Ma ha ka por kaba nga nga dang ïaid ha ka constituency ka don kawei ka longïing kaba nga nga ïaid. Nga rung. Kaba nga i sangsot. I thiah ha ka palong jingthiah ryngkat ka jingshitom. I dei i briew iba dei i don ïa ka kam sorkar. I don ïa ki khun. Hadien nangta i peit ïa nga, i jaw ki ummat. Ngam lah ban kmet klet ïa ki ummat. Kaba iwei na ki longkmie iba nga nga ïohi i jaw ki ummat. Nga kong kong, nga don hapdeng ka jingshitom. Phi ïohi kine ki khun ki jong nga ki im mynta na kaba nga nga shu nga ïoh katba nga dang ring pynhiar mynsiem. Ka pisa kaba dang wan na ka kam kaba i trei. Ïoh lada nga nga klet noh ki khmat ki jong nga. Mano ban peit ïa kine ki khun ki jong nga? Kim don kam, kim don jam. Mano ban peit ïa ki? Ka dohnud jong nga ka pait ka pra. Ngam lah ban peit shuh ïa ki ummat. Katno ngut man ka miet ki syngkhlieh thiah ki jong phi ki jaw ki ummat. Namar phi pyrkhat lashai kumno ngan pynbiang ïa ka ïing. Ki long kpa ki kulmar. Ba ngam kwah ban ïohi kane ka jingjia ngan dih ïap ïa la jong. Ha kaba kut, kut ha u bilor namar balei? Ka kamai ka kajih kam biang. Kumno ngan peit ïa kine ki khun? Kumno ngan peit ïa kine ka lok ka jong nga? Ki longkmie ruh kumjuh. Nga ong ko ki paidbah, kane baroh ka don ka jingïadei bad ka jingjia jong nga bad jong phi, bad kine ki shympriah ti jong nga bad jong phi. Ka don ka jingïadei bad ka synshar khadar khnang ba ngin pynlait na kita, ban pynlait na ka jingduk, ban ïoh ka jingïada bad ka jingshongshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew, ban ïada ïa ki khun samla na ka jingpynïap ïa lade, na ka jingshah pynïap dusmon. Ngim tip ba shu jah beit ka case. Ngi lah ban pynsangeh paidbah. Kata ka dei da ka lynti ka hok bad ka jingshisha. Ba ngin jied ban pynriewspah ïa ka